Ynda ki la wanrah ïa ka rukom pyrkhat thymmai ïa u paidbah. Bad kata ka rukom pyrkhat thymmai ka dei ka jingpyrkhat ai rwing ïa u paidbah ha ka por election. Ynda u paidbah u la kmen ïa kata ka ïohrwing, ynda u paidbah u la pynskhem ïa kata ka ïohrwing ha ka por election, ha kata ka por kein, kata ka aiñ ka lynter spah Act, wan uwei hadien uwei pat, wan uwei u plied ïa ka skylight, wan uwei u plied ïa ka jingkhang ïit, wan uwei u plied ïa ka dwar, wan uwei u bom ïa ka ïing. Bad mynta kane ka sorkar lei ka thaw shuh sa ki aiñ kaba ka ailad ïa ki company ba kin thied khyndew ha kane ka ri ka jong ngi. Kynmaw ba lada phi pynskhem ïa ka ïohrwing ha ka por election, lada kita ki juh ki party ki ïoh biang ïa ka bor synshar, ynda ki la die ïa ka khyndew jong ngi, phim don hok ban kynnoh tang ïa uta u briew ba shong ha shuki. Phi hap ban phai sha lade ban buh jingkylli, hato nga la don bynta mo ban ïakmen, ban ïapdiang ïa kata ka ïohrwing? Hato nga la don bynta mo ban pynskhem ïa kata ka ïohrwing? Ynda ngi ruh ngi la pynskhem ïa kata ka ïohrwing, kynmaw ngi hap ha kajuh ka thup. Ba la mih une u riew-rangbah, u nongïalam, u nongmihkhmat jong ka Nongkrem constituency, ba kiwei ki party kim nud ban sei ïa kane ka khubor. Kiwei ki nongkren kiba la shu ai wai na kawei ka party kim nud ban sei ïa kane ka khubor. Hynrei mynta ngan sei ïa kaba la ong kane ka khubor ha u 18 tarik u Nailur 2009, ka ong kumne. Ka kynhun jurip bniah, fact finding team, sha Jaduguda, Jharkhand, ba la lam khmat da u MLA na Nongkrem, u Bah Ardent Basaiawmoit, ki la leit sei madan ïa ka jingshisha halor ka jinglynshop, ka jingpang, ka jingshitom ba la thew jait ïa kaba ka sorkar ka la tih ha kato ka por ïa u uranium. Lada u Bah Ardent um shym la leit ban sha kata ka jaka, kaei kaba ki la jai ïa ki khun ki kti jong kita ki shnong, kaei pat kaban jia lada ym don uba nud ban leit sha kita ki jaka ban sei ka jingshisha, ban wanrah pat ha khmat u paidbah, ban pyni sha ka sorkar ba ngin ym kwah ban long ki khun ki kti ki jong ngi, ki ksiew ki jong ngi, kumba long kiwei pat. Dei namar kata ka daw nga ong ïa phi ba kaei kaba ki leh na bynta u Bah Ardent, u Bah Ardent um nang shu salia namar ba u ïeng na ka bynta ka lawei jong ka pateng. Ka party Prah ha ka jingïalam jong u Bah Ardent ngim ju pynmih ba ynda jop u Prah ngin ai tang sha ba Khristan. Ka party Prah ka mih na ka bynta ban saiñdur ïa ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Haba ngi saiñdur ïa ka imlang sahlang, kaba mut ba wat kito kiba pyrshah ïa ngi ki ïoh lang ïa kajuh ka jingmyntoi na ka jingsaiñdur u President rangbah duh jong ngi, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Trai mistri, kaei kaba u leh uta u briew? Uta u briew u leh ka long ba un kylli, un wad kaei ki mistri kiba tbit ban trei, kaei ki engineer kiba tbit ban design ïa ka ïing ka jong u. Namar balei? Namar ba u sngewthuh ba ka ïing kaba u shong u hap ban wad ïa ki briew kiba tbit. Namar ba u tieng ba ïoh ka khlem kloi, ba ïoh u ïap shiteng por katkum ka rta kaba u dei ban kwah ban im. Pynban ïa ka office kaba dei ban trei na ka bynta ki paidbah ba ka lah ban pynbeit ryntih. Ka office kaba dei ban trei na ka bynta ban pynkloi ïa ki kam ki jam jong ki paidbah. Pynban ïa kata ka kam ki thung da ki briew lajong, wat la da kim lah ban trei, wat la da kim nang ban trei, ki thung la ka thung. Namar balei? Namar ba ki sngew phaida ha ka por ba ki leh election ma ki. Dei namar kata ka daw ka thong jong ka party Prah, ka thong jong ka party VPP, kumba ka angnud ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid, ngin pynbeit ryntih ïa ka jingtreikam jong ka office jong ka District Council. Ym tang kata, kawei pat ka mat kaba knieh noh ïa ka kamai kajih jong ki khun samla ka jong ngi, ïa kane ruh ngi donkam ban pynbeit ryntih ba kata ka dei ha ka jingshisha ka la don lypa ka aiñ, ba kata ka aiñ kaba khang lad ïa kiwei pat ban ïa khie ïa pateng, kaba khang lad ïa kiwei pat ki jaitbynriew ba kin trei kin ktah ha kane ka ri ka jong ngi. Pynban ïa kata ka aiñ ym shym la pyntreikam, ki khun samla ngi ki duh jingkyrmen. Namar ba ïa kata ka aiñ ka Trading ba Non-Tribal Act ym shym la pyntreikam ïa ka pura, namar ba kita ki briew kiba shong ha ka shuki kim shym la lah ban trei ïa ka na ka bynta ban kyntiew ïa ki khun samla ka jong ngi. Pynban kaei kaba jia, une u rangbah uba shong hangne uba sa ai jingkren sa shiphang kor, U la ai ka nuksa kaba bha tam. U la hikai ïa kiwei pat ki MDC ki ban shimti pateng nadien jong u, ïa ki CEM, ïa ki EM jong ka trade. U la ai ka jinghikai. Ma dei tang ha ka por ba long CEM u Bah Ardent, kam shym la don kawei ruh ka license kaba thymmai kaba u la ai sha kiwei pat ki jaitbynriew ba kin ïoh ban ïakhaïi, ba kin ïoh ban ïatrei ha kane ka ri ka jong ngi. Namar u Bah Ardent u sngewthuh ba ki khun samla ki jong ngi, ym tang ba ki leit pule ïa ka jingpule kaba ki leit pule paidbah, ïa ki degree, ïa ki master degree. Une u rangbah u sngewthuh ba pleng ki khun samla ki jong ngi, dei ma ki kiba ong ha ki lok ïing ki sem ba ngi donkam ban leit pyntbit sha kiwei de ki jait jingpule, ba ynda ki lah ban tbit kita ka kam jingpule ki jong ki, kin ïoh ban ïeng ha ki jong ki jait.